hang ni ka khasi lineage ak kala shai baki khon na ki basong khakle ki bam tip shu ban keren khasi ki bam bot shu ek rukom ajak kemi kom ki khasi ki bam bot shu ek dustur khasi haka hiar pateng haka jat ka khong bat ki balalet shibno ya ki riti ulok bam dei ki khasi kim dei shu ki khasi ni iba bungut ki briu ki badai ki khun na ka shong khakle hapdeng ka kentai khasi ba ushan rang bam dei khasi shu ban kan khasi kimbot shu ikrukom ajak kemi kum ki khasi kimbot shu ya ka dustur khasi hakar kom hiar pateng haka jat ka khong bat bagi le shimno ya ka riti ulok bom dai khasi henre hakikat ki selapat ki kam bagi dai ki khasi baki yo no ya ka jinglong schedule tribe kani ka di ka benta ka bangi hap ban pet bha kumno kini ki brio kita ki bakam eladi bagi di khasi ki bam nang shu ban kan khasi ki bam bot shu ka dustur ka jongi ki bam la shu ban bat ya ka rukom hiar pateng ya ka kur ka jat kila ban yo ya ka schedule tribe kani ka le ke ka balong ka bakta adu kata-kata namar kata lang ba ka jingyo schedule tribe kum kini ki jat brio kim don kam shu ka trading license kila ban thiet ki jaka kiyo ru ka benta ka reservation policy kiyo ka hok ka bagi dei ki khasi ki di banyo na ta daw na kalyang ka chunga hakini ka benta ka bangadon ban ai jingmut ya ka step committee ka long habangi don ni kani ka ai om dei tangi ka step ti reban pen kan mau lang yang ini ba bangi don ni kani ka ai kamut bagi di ban te lakam ya ka jinglong khasi jubor da ka baya song khakle bangi dei ban te lakam iki khnang bagi num du nong kum ga jai benri haka be dei bat ka jingyo schedule tribe klem da yo shwai ka khasi tribe barong itip ba ban yo ya ka schedule tribe certificate jong kini ki briu ki baya song khakle ki di ban yo ya ka khasi tribe ka section nyo jong kani ka akala keren syai bagi ba song khakle bagi khun na ka jing song khakle kimla ban yo ya ka schedule tribe certificate klem da yo shwai ya ka khasi tribe ngaku aban pen mau ya ka yeng baka arpu wetrik haka arpo wetrik jong punai Julai arajar arpo gila tho sya ka social welfare department naka isi ke bare haka bede baka jing ai schedule tribe certificate jong ki deputy commissioner ya kini ki briu kiba kiba long shong khakle ba kham tam kiba shimjat laka jong kiba mbut kat kum kiriti kiba mbut kiba shimjat pa nilai i ki statement hakini ki khendak sni ha ba minister jaga social welfare lo ong ban wengno ya ka tu ka notification te nakaliang ke jonga ngaku ban tip nakaliang ka isi ka ei ka balaja halo ka tu ka notification la kaliang ka isi kalayo ko pinem ya ka tu ka notification hakaba ban wengno ya ka ni ka notification ka jong ka social welfare kabaya dei ba ka jing ai ban issue ya ki schedule tribe certificate kham tam ya ki ba shimjat nokpa namar ka kani ka ak ka jungi ka keren syai kat kum ka section 10 C jong ka khasi social ka keren syai baki khasi ki bom shimla bot shu ya kerkom ai jat kemi kidei bandu no ya ka jinglong khasi like no lada kiwan ban ai jat biang syaka kemi ngin ya len ayu ya ka jing sya mata ki don ki khasi jungi ki ba ai jat kpa ya ladi
don ki ba ajai ki pai ki khun don ki ba ajai ki pano da ka jai la jong ya ki kurim ki jong ki na sobaban kan tu ya ka estu committee habang ila don ya ka an bangin la ban te la kam ya ka ni ka jing ajai kulmar klem da bot ikiriti ngide ban te la kam ki khnang bangin nom kulmar kum ka jai penriu ba bangin nom mi alai teli ki rukom ajai kapo ka jai penriu kum ka jai penriu ngide bandan tanggawi ki rukom ajai om bandan bon teli namar kani ka kum mengalah kedau nadu pasdang galong bangi pendek ya kariti kadustur ka jung kabangi ong kata ka matrilineal system lani kabangi sim jat naka kami naka kentei tong ini pendek ya kata kajiwara ka jonga ya kani ka motion Mr. Chairman sir kalong ba ngin penken mau bangin penkendet benriu bahkan ni kadai kaan kabangi codify kadai kaan kabangi pendek ya kariti ke dustur kumbalong menta ngamla kam da kedo hang ni bagi don lesi KDC ki SDO mentang iyo KDC ki bamdai ki para tasi jungi kini ki wepat ki banaba kinte bayu ita kariti ke dustur ke jungi kinte bayu la daw ni ba apply ba simjat no kupane ukpa udeu kupa khalajat na ha tang bala apply hang tu la su penbiang ki kot kisla bat kawe ka ba ma ba gini gisi golong ka jing ya pen kalajat da ka affidavit teng teng haki deputy commissioner office kila ban pediang wat ka affidavit kani kadi ka ba ma ba ka bangi hab ban peta bun menta ke pen kalajat kat baman PGE ki kot kubot bagi ya declare ke ka affidavit ka jongki bagi siap pendala ka baman tang da ka affidavit kani kan wan ra ka jing ma ka bakhrau ya ka jai benri ka jungi takadau Mr. Chairman kwa ban warra ya kani ka motion kalong ban penkendet bakum ka council ngidon ya kani ka kumno bagi dai ban pentreka bara ka juga poru kumbang ilatip ba kumangalapan kan mau mene ya kajing tukelar na kaliang jom ka council ru ya ka tu ka notification na kaliang ka social welfare department ban sobha ban budin ban pentrikam ya ka tu katkum ya kajing issue ya ka schedule tribes kit katkum kalini chai ngim dai ban baklai kata kanang bakan khangla ya kinu inu gi ba penken ya ka riti ka dustur te khaddu ngasngau ba kum ka banyadai ka jai benriu ngidon kam ya ka jinge trilang baro klem ka jinge trilang jong kidor basno kidor barat kidor barhima bat kham tam na ka jai ka khom dang sian na kaliang ka isi ka lakhat ya ka jinge lang jong ki kur jong ki rang ba kur da so wala dai ban step ya ka jinglum ya ki kur ki baper ki badon hagari khasi khnang ba kum ki kur ki de bandon ya kata ka bor bar kham tam ban ithu no ya ki dor bar kur daga district council khnang ba katu ka jing ai ka jing recommend lani ka jing ai NOC lani ka jing hakapor ba ki apply ka khasi try hang ni ngaju lap bagi don ki kur ki bamdan ni ka sengkur teng teng tang siing kele la kale tekani ru kawan ra jing mensau lada kim don ye ki dor barkur ngaso ban kentu ba nakal yang ke isi ban sim khiai ka ni namar ba lada im kajat ban riu ka im da im ka kur kajat ban riu ka im lada ne ki kur kiriti dustur ki im tengah snow ba kum kajat ban riu kabaret pat kabangidang kwa ban ne ban sa kini girilum be jungi tungin ya trestom ban pet bakiriti gidustur ki jungi kinom du kinom dam no tang da ka jingkwa jong ki kat tu kan ni ban pen kala ya kini giriti gidustur ki bangidang